Ki saw tylli ki seng bhalang ka jylla kiba kynthup ïa ka KSU, FKJGP, HNYF bad RVYF man ha ka 17 tarik u Nohprah ki la ïaid procession na Jaïaw sha parking lot Motphran ban pynsawa jam ïa ka sur jong ka jingdawa ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit bad ka MRSSA ha Meghalaya. Ki nongïalam jong ki seng bhalang ki la kynthoh jur ruh ïa ka sorkar pdeng halor ka jingkumman ban pyntreikam ïa ka jingdawa jong u paidbah. Bad ki la kynthoh ruh ba ki nongïalam jong ka sorkar jylla kim shym la shim khia ha kaba ïadei bad kine ki mat jingdawa. Nalor kane ki la pynpaw ruh ba ki pyrshah jur ïa ka Citizenship Amendment Act bad ïa ka sorkar MDA bad ki la dawa ba dei ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha Meghalaya. U President ka FKJGP u Bah Welbert Rani u la ong ba lada ka sorkar jylla kam lah ban plie ha ka 21 tarik mynta u bnai ïa ka entry exit point bad ka ïai buhteng ban plie, ki saw tylli ki seng bhalang kin leit ban plie bad pynïaid hi noh ïa kane ka khyrdop naduh ka 21 tarik. Katba u President ka Khasi Students Union u Lambok Starwell Marngar u la ong ba ki seng bhalang naduh ka snem ban wan kin pynjur ïa ka jingïakhih ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit bad ka Meghalaya Residents Safety and Security Amendment Bill 2020. Bad u la kyntu ïa baroh ki dkhot jong ki seng bhalang ba ki dei ban long kiba la pynkhreh ban mih madan ban ïakhun bad ym dei ban tieng lada hap ban shah set patoh. Go back, go back. Bangladeshi, go back. Go back, go back. ILP! No rest! No ILP! No rest! We condemn! We condemn! Modi! Jong! Ïa u mynder! Ïa u mynder! Ïa u mynder! Lada ka sorkar India ka dang pynslem ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi, nga sngewbha ka dei ka kamram ym tang jong ki dkhot jong seng bhalang, hynrei ka dei ka kamram jong uwei pa uwei dkhot jong ka jaitbynriew ba nangne shakhmat ngi dei ban pyntreikam ïa ka jong ka ILP ban kyndang ïa ki missionary na ki bynta bapher bapher jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka shong ha jingkitkhlieh jong phi uwei pa uwei ban pynsngewthuh ïa jingkordor, ban sngewthuh ïa jingdonkam ïa ki aiñ ki kanun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki jingtynjuh bapher bapher kin wan nangne shakhmat. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa phi, sa tang 14 sngi ngin sa kynjoh ïa u snem ba thymmai. Ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ngin ym lah ban ong kaba kumno. Hynrei ko ki samla, ko ki dkhot jong seng bhalang bapher bapher, ngi dei hap ban long ki la pynkhreh. Lada ngi ban ïaid na kano ka bynta ruh, lada ngi ban ïaid ka lynti kaba khoro khoram, ki jingtyrha kiba pher bapher, hynrei tang kawei ngi dei ban sngewthuh ka jingtyrha jong ka jaitbynriew ka la neh mynta da ki snem bad ki snem. Ba lada kam plie 21 tarik ngin leit plie hi noh ma ngi hangtei. Ngin duh pa office ngin shim ti, donkam shu tulop lait ngin jinglut ka sorkar. Ma, ngin shim ïa kata ka dei, 21 tarik lada kam plie ngin hiar da ki dkhot jong ka seng bhalang ngin plie noh ba kan function noh naduh ka 21 tarik shu mynta. Hadien ba la wai ka jingïalang, ki nongïalam seng bhalang ki la khang ruh ïa ka tyngshop jong ka sorkar National Democratic Alliance bad ka Citizenship Amendment Act kum ka dak jong ka jingpynrem jur ha kaba ki dkhot ki la shad bad pynwer pyrshah ïa ka sorkar NDA bad ka sorkar MDA halor ka jingbym kheiñ snep ïa ka jingdawa jong ki paidbah ka jylla. Hari Larjong! Hari Larjong! Hari Larjong! Sa shi wat ngin mih baroh! Sa shi wat ngin mih baroh! Central government down, down! Down, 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 down! Hynrei kam dei ba ong ba ka jingpjah na jingjai jai, hynrei te ka khlam, te ka jingwan ka khlam ka la pyndonkam na ka movement jong ngi. Te hadien ba ngi ïoh kane ka jingla sdang thanda kane ka khlam, ka jingpur stet na ka khlam hapoh ka jylla baroh kawei, ngi la bteng biang ïa ka movement jong ngi, da ba ngi pynlong nyngkong duh ka jingshong kloi mongor ha man district headquarter. Hadien katu ngi ïaid ka jingthang tyngshop ha man la ka district headquarter bad ngi pynkut mynta ka sngi ka 17 tarik kane hapoh nongbah Shillong. Bad kam dei mynta ka jingkut, hynrei ngi sngewthuh kiba bun balang ha kine ki sngi, khamtam jingdon ïa ka khlam ki la ktah lut ha kamai kajih, ngim kwah ban pynthut ïa u paidbah. Hynrei ngi dang bteng kine ki jingïalang ha ki bynta bapher bapher, kita ki strategy ba ngin sa pynlong jingïakhih bapher bapher, hynrei kumba kren ne ba tang 14 sngi ngin sa pdiang snem thymmai. Na ka liang ki seng bhalang ngi hap ban shong pyrkhat ki lad ki lynti ba ngin bteng ïa ka jingïakhih jong ngi. Namar ba ngi i ba ka sorkar India i ba kam shym la ñiew ïa ka sur jong ngi ki trai triem muluk. Wat hadien ba ki 60 ngut ki la pass ïa ka resolution, ngi i ba kam shym la kheiñ snep satia. Kaba sngewsih shuh shuh hangne ka long kat ngi dang ap, kumba nga kren barabor sha sorkar ba kat ngi dang ap ba ka sorkar India kam treikam ta ka ILP, ka la dei ka por ka ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pyntreikam mardor noh ïa kane ka MLSSA. Ki khyrdop, kaba sngewsih ka long ba ki dang pynbna ba yn sa plie tang thie pa Umling 11 tarik. Ngan kren biang sa shisien ka long ba tang ka Umling kam dei ka jaka rung jaka mih jong ki bar jylla, ki dang bun sa kawei ki lad ki lah ban rung. Te wat tang ha ka ri lum ba ïeit ka jong ngi, katkum ka jing identify jong ka sorkar ka long 18 tylli ki khyrdop, ki jaka ba lah ban tei khyrdop. Te nga sngew ban kyntu ïa ka sorkar, tei lut ïa baroh ïa ki khyrdop 18 tylli, 23 tylli hangtei hapoh lum Garo, ïa ka phi lah ban exercise haduh katno ka khlaiñ ta ka MLSSA. Ngi i ba ka don kane ka jingsaphriang jong kita ki khubor kaba ki bun ha ki briew ki kynthoh da kaba ong ka long kaei kaei kaba lyngngoh ba kine ki seng bhalang ki pynlong ïa ka jingïakhih ne ki sdang ïa kita ki jingïakhih jong ki mynta ba la don kata ka aïom ban rakhe ïa ka Christmas bad New Year. Hato ki don ïa ban ong halor kata? Hi, kane kam dei ba ong ba kan don ka jingpynkhih tang la jan Christmas ne la jan pdiang u snem thymmai. Kata ka long bakla. Kumba ngi kren, kumba kren u mynne ba ngi tharai u paidbah hapoh jylla sngewthuh hi. Kam dei ong ngi sngap jar, hynrei ka dei jingdon jong ka khlam ka wan ka jingkhang dam. Kam shah ban ïaid sharum shaneng tu por. Te nga tharai paidbah sngewthuh kata bad kumba kren nyngkong, kane kam dei ba ong ka don kano kano jingshim kabu, hynrei ka dei shi bynta ba ngi pynkynmaw biang ïa ka sorkar India ba kumba ka sorkar jylla ka la pass ïa ka resolution, ka dei kamram jong ka sorkar India ban pyntreikam ka ILP hapoh ka jylla jong ngi. Mynshem snem ka long hadien jong ka Christmas, la wan ta Christmas ym pat i dak satia. Myntri Rangbah bad Symbud Myntri Rangbah ki la leit sha Delhi. Kaei khubor ki wanrah shapoh ka jylla? Lyngba ki lad pathai khubor nga tharai paidbah jylla sakhi ba ka khubor ki wanrah ka long ba ka sorkar India ka dang pule sah ïa ta ka resolution. Ba dei halor ta nongrim nga sngew ba ka jingpule sah nga sngew ka dei ka jingbym kheiñ snep ïa ka sur jong ngi ki trai triem muluk. Hynrei kam dei kiei kiei, hynrei nga ngeit ba u paidbah jylla ba kane ka issue ba la da ki phew snem ngi ïa dawa. Kumba kren nyngkong ba ki paidbah kin sngewthuh ïa ka issue. Lada ngim dei ban ap ïano ïano, hynrei nga sngew ba ngi dei ban shim lang ka jingkitkhlieh, ai ba kane ka jingïakhih, ai ba kane ka movement, kane ka movement jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kam dei ka movement jong kano kano ka seng. Bad kumba kren u mynne, ka issue ILP kam dei issue jong kano kano ka seng, dei ka issue jong ka jaitbynriew.